Ka sngi Palei Bakhuid ka dei ka sngi kaba kyrpang ha ka balang shityllup ka pyrthei. Ha kane ka sngi ki kynmaw burom kum ka sngi sait kjat ki apostol lane ka sngi kaba u Jisu u sait kjat ïa ki synran ki jong u, lane kaba ngi tip kum ka sngi Maundy Thursday. To ngin sngap ïa ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei na ka Gospel Bakhuid katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 13, ka dkhot 1 haduh 15, kaba ong kumne: Ka la long ka sngi shuwa ka Paskha, u Jisu u la tip ba ka por jong u ka la poi, ba u dei ban ïehnoh ïa kane ka pyrthei bad ban leit sha u Kpa. U la ju ïeit ïa la ki jong kiba la don ha ka pyrthei, hynrei mynta un sa pyni ba u ïeit ïa ki haduh kaba kut. U Jisu bad ki synran jong u kiba dang ïa bam janmiet, u ksuid u la tyrsuh ha ka dohnud u Judas, u khun u Simon Iskariot, bad un die noh ïa u Jisu. U Jisu u la tip ba u la wan na U Blei bad un sa leit phai sha U Blei. U la tip ba u Kpa u la aiti ïa kiei kiei baroh ha ka bor jong u. Te u la ïeng na ka bynta kata ka janmiet, u la loit ïa ka jaiñkup bad u la shympiar da ka jaiñ na ka syngkai. Nangta u la theh um ha ka dabor bad u la sdang ban sait ïa ki kjat jong ki synran jong u. Bad u la ñiad pyrkhiang ïa ki da ka tawli kaba u la shympiar. Haba poi ka kynti, u Simon Petrus une u la ong ha u, "Men sait ïa ki kjat jong nga, Kynrad." U Jisu u la jubab, "Phim tip mynta ïa kaei kaba nga leh, hynrei phin sa tip hadien." U Petrus u la pyneh, "Lano lano ruh em, men ym sait ïa ki kjat jong nga." "Lada ngam sait ïa ki kjat jong phi," la jubab u Jisu, "phin ym long shuh u synran jong nga." U Simon Petrus u la jubab, "Ko Kynrad, wat sait tang ïa ki kjat jong nga. Haba kumta, to sait ïa nga bad ki kti bad khlieh ruh." U Jisu u la phai ktien. Uta uba la sum u la khuid nadong shadong bad um donkam ban sait ïa lade. Lait tang ha ki kjat, phi baroh phi long kiba khuid baroh. Lait tang uwei. U Jisu u la pyntip lypa uei uban die noh ïa u. Na kata ka daw u la ong, "Ma phi baroh lait tang uwei phi long kiba khuid." Ynda u la sait ïa ki kjat jong ki, u Jisu u la kdup biang ïa ki jaiñkup. U la phai sha la ka jaka ha ka miet bad u kylli, "Phi sngewthuh ïa kaba nga la leh ïa phi? Phi khot ïa nga u nonghikai bad u Kynrad, bad ka long kaba dei. Namar nga da long shisha, te lada ma nga u Kynrad u nonghikai, nga la sait ïa ki kjat jong phi, phi ruh phi dei ban sait ïa ki markylliang. Nga la ai ha phi ïa ka nuksa, kaba nga la leh ha phi, phi ruh phi leh kumjuh." Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist.